Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka kren shai ïa nga ïa phi ba U Blei jong ngi u ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi. Haba U Blei jong ngi u ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi, u pyndap, u pynbiang ïa kata ka jingdonkam ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, haba ngi donkam ei ei ha ka jingim ka jong ngi, la dei ha ka liang ka met, la dei ha ka jingliang, ka liang jong ka jingmut ka jingpyrkhat, ne ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngi dei ban phet sha U Blei U Kpa. Namar ba u ïohi lut ïa ka jingdonkam jong nga, bad haba u ïohi ïa ka jingdonkam jong nga, u ai, u pyndap, u pynbiang, u peit, u khmih. Kane ka dei ka jinghikai kaba ngi lah ban ïoh, lane ka mat puson kaba ngi lah ban shim na ka jingpule kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi. Haba ngi peit sawdong ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ka shnong ka thaw ka jong ngi, ka parish ka jong ngi, ngi ïohi bun ki briew kiba duna ha bun ki liang. Balei ngi ïohi don ki briew kiba duna ha ka bam ka dih, kiba duna ha ka kup ka sem, don kiba duna ha ka jingïeit ka jong ki, don kiba duna ha ka jingim pyrthei lane ha ka jingim mynsiem? Balei shisha kine ki jia ha ka imlang ka sahlang ka jong nga ka jong phi? Nyngkong na shaba eh, ka daw ïoh lehse ngi lah ban ong ba ma ngi ngim shym la patiaw ban trei shitom ban pyndap pynbiang ïa kaei kaba ngi donkam, lane ban wad da shisha da kata ka mynsiem, da kata ka jingïeit ka jong ngi ïa kaei kaba ngi donkam. Ïoh lehse kawei kaba ma ngi ngim shym patiaw ban leit aiti ïa kine baroh ha U Blei uba peit, uba khmih ïa ngi, uba pyndap, uba pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi. Sa kawei pat ka daw ïoh lehse ba ngi ïohi kum kine ki jingduna ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïoh lehse dei kawei ka daw ba ma ngi iwei pa iwei ngim kloi ban kner ki kti ki jong ngi, ngim kloi ban ai jingïarap ïa kito kiba donkam. Ha ka gospel ba mynta ka sngi ngi ïohsngew uwei u khynnah uba rah kito ki kpu bad ki dohkha, u kloi ban ai na ka bynta jong kiwei. Haba ki synran ki leit shim, ki leit pan na une u khynnah, une u khynnah um shym buhrieh, um shym ong ba nga donkam ïa lade, ki dei ki jong nga, ngam ai ïa phi. Hynrei ngi ïohi da ka jingsbun mynsiem jong u, u ai ha ki synran, bad ki synran ki wanrah ïa kito ki kpu bad ki dohkha bad ki ai ha U Jisu. Bad U Jisu lyngba ka jingsbun jong uto u khynnah u lah ban leh kam phylla ban bsa ïa kito ki 5000 ngut. Bad ka jingbam ngi ïohsngew ba dang tam kyrhai. Dang tam kyrhai. Ka jingbam kaba tam dei namar ba ka jingsbun jong uto u khynnah. Hooid, U Jisu u leh kam phylla, U Jisu u don ka bor, hynrei kaba nga kwah ban shim hangne, ka jingïarap ïa kiwei, ka jingsbun ban ai ïa kaei kaba ngi don ka long kaba donkam. Bad haba ngi ai sbun ïa kiwei ko hynmen ko para, kiwei ki dap ki biang. Kiwei kin sa pahuh ha ka jingdonkam ka jong ki. Kumba ong mynne, ym dei tang ha ka bam ka dih jong ka met ka jong ngi, hynrei ka dei ka jingbam ha ka liang ka mynsiem, ka jingbam ha ka liang ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka jingbam ba ka ïing ka sem ka jong ngi ka donkam kata ka jingïeit, kata ka jingïalong kawei, kata ka jingïatylli. Kane ka dei ka jingbam kaba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka peit ka khmih, ba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka donkam ha kine ki sngi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Jisu u pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban long kita kiba sbun ban ai kat kaba ngi don ha ka jingim. Jar jar shipor ha kane ka khyllipmat, ko hynmen ko para, to kein ngin pan ka bor na U Jisu, ngin pan ka jingisynei na U Jisu, Ngi tip ba da lade marwei ngim lah ban leh. Ngim lah ban long ba sbun mynsiem. Ngim lah ban long kita ki briew kiba kylluid mynsiem ban ai khlem ka bor ka jong U Blei. U Blei da lade uba la ai ïa ngi kane ka jingsbun, u kwah keiñ ïa ngi ba ngi ruh ngin ai da ka jingsbun ha kiwei. U Blei uba dap da ka jingsbun, da ka jingsbun ka jong u, u la thaw ïa nga bad ïa phi. Da ka jingsbun ka jong u, U Blei u la ai ïa ngi kane ka jingim. U la ai ïa ngi kat kaba ngi don. Te ko ha kajuh ka rukom keiñ ko hynmen ko para, U Blei jong ngi u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin kner ïa la ki jong ki kti da kata ka jingsbun ha kiwei pat. Namar ba ka jingsbun ka jong nga ka jong phi, ka jingkloi ka jong nga ka jong phi ban ïarap ïa kiwei, ka nang wanrah jingaiei jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkloi jong phi ban ïarap kiwei ka nang pyndap, ka nang pynbiang ïa ka jingim ka jong phi. Ka nang pyndap, ka nang pynbiang ïa ka jingdonkam jong phi baroh. Dei namar kata ka daw nyngkong ne shaba eh, U Jisu u pynkynmaw ïa ngi ha kane ka sngi ba ngi dei ban wanrah kat kaba ngi donkam ha U Blei uba pyndap, u pynbiang, uba peit, uba khmih ïa ngi. Kaba ar pat U Blei, ha U Jisu ha kane ka sngi u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin long kita ki briew kiba sbun. Kiba sbun ban ïarap ïa kiwei. Kiba sbun ban leh isynei. Ka jingsbun ka jong nga ka jong phi ka nang wanrah jingkyrkhu ïa kito kiba ngi ïarap, ïa kito kiba ngi leh isynei, bad kumjuh ruh ka wanrah jingkyrkhu ha ka jingim ba marwei jong ngi. Ai ba U Jisu ha kane ka sngi un kyrshan, un ai bor ïa ngi ba ngi lah ban leh hok ïa kane kaba ma u la hikai, ïa kaba ma u la pyni ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.